Menta ke sengi ublay, haka poshi baje no pai sengi, kaldan kawai ke jingjia basngausi, haka ba arngut ki khynnah ke layap bat ïingkhong, na kadaw ke jingplo jong kawai ke yeng, Lumpyrdi Ummulong WJH District. Ki pulit penlibding harin balayo jingtip, marmar ki lalit sikiti ki jaka, bala plu ke yeng, bat lalap ye kiti ki arngut ki khynnah, balayap sya'bam ding, ki belagun tup ya wei ubadang sausnem, bat ya wei ubadang arsnem. Kipai ba nong chong shnong haba kila yo I ketigi jingjia kila persyang ban lej a jingarap Henry namar ka jingklang palat ka ding kala yo ban bam do ye ka yeng bat ye kitigi kena ki bandon hapo yeng ye ka met jong kitigi kenarin lali ra asha SDM an HO Joy Civil Hospital yalong na ka banta ban le ya ka bandon kam